Kajing tua kendo kha haki benta ka thain rangai namar kajing pentre ya ka benta surok lai lengkot pundusla ka badai si benta jong projek surok na shillong shadauki kalong ka ka bala juyo lum khubor na ka por shakapor bat haka apsan tre nai lor arjar san na kaliang shillong mi loyo ban pdiang ki video bla pen I ba ka don kajing tua ha ka te benta ha ka jingwat bnia halo kani na kaliang ka kenhun kalayo ban yekren ba tes bor lang konkram astan PRO ka Wave FC ka company ba pentre ya ka surok ulong ba ka sau trek nai lor arjar san kaladon ka jingpen thei yo luom lani blasting ubodan harum lai lengkot syapom lum ban penya de ka surok da bar ban le da ki pu shilum ka simjing ulong ba umpoi perkhat ba kandan ka jing tua da ka ba penpau ba kala bendai namar ka jinglong sinjer palat kilom ha ka ka benta nalor ka taw la pentip ru ba ha ka ka jingja la don ki bri ka batrei ba men saw ba la bu ru ka jingkerpa di pai ba kin long ki biasa namar hadu menta kinang persang ban pen khoj ya ka jing tua long menin khar artam ka don ka blasting ben go ha ka tu ka jaka kan karon ka jing blasting ban penha ka surok namar ka ban penha ka surok kamlong ta ka machine ban kiu shalor namar ka lum hangtu ka long senjor ba kitu kilum nadu na tu na rumah jengkon hadu pemlum kilum senjor ba ting ka hapum tu kan ngingin poi perkara bukan hapum tu kamu ka 15 senjor pa kilum susto skawe ka site long ka dan ka kwari ta man chua so tolong di mat kala senjor hina mar tu kwari ma chua ki bom ki ayo tu ma namar haswa he bar kan kiu ka JCB la ni ka machine chalor long ki hab blast wa bukan ha jaka bukan kiu chalor ta namar ka dan mau teban klong ik tu ki mau kamla kan ki JCB ki mau ya ka jing thot ta kan dan ba yi ya ka jing thot ta kan dan ba yi ka jing wan ki pa ba ta kan balong karpa ri ya ta ba bukan long ki ba ya sha kan namar kan ni ka surong trei khang men ta jong pa ba ta mo namar la da ka tuale ka poliur ta long ka shem jing ma ba kan ni pa ba ro ka posla ba poliur kan menin ka por riu beje ka machine kala trei permit kan tela jandet te hadin katu ka ni por ka haman ka bahaya ba ka jing tua kan te kila men saw ki beriu jingiru malumala bat ka machine ka wairu kala adai tu mau ka jit kala pra itu ke keben kala dop te hadin tu ngimnu chu kan man trei permit tu misalnya no so namar ka jur ba ka jing hap mau na lor ho ya menta tengin trei chuap ya menta tengin trei mesti orang lada kasanya ke jing hak mau tu permit ung ya trade ji kim mensal malumala tang nongnya machine bat kita gini kat no imal lain song ke mensal malumala ho ni nyala ikat bala ban tu na marngi sus nei kita tak mah nong linawan sus nei kata tambah nyala ikat bala namar ka machine ru kam dai chu nyala dan sautuli machine ta baterai sautuli bat ka luda dan yang reu nyau tali ka machine kena kalian juga telong kerpat ini kita tak begini long jasa mo kenang ban like nak kanu koi cuma ke jima sawi kita Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya